kublai ka step ka bhai phi baro ki bayo snow bat ki bayo I lamba kani ka channel jongga Good News TV ublai undon kat bat phi ni nya phai ka wei ka khot na ka tien ka jong ublai na bangila ban sham na ka gospel kat kum ka jong uyo anes ka long ka khat saw ka khot ka ban kong ka ba ong kum ni wat ki khuslai na ka do no jong phi to ngai phi ha ublai to ngai hangaru ka jing khuslai ka dei ka jing long ka ba man la ubriu umat ha ka no ha por ka jing im ngala ban ong ba ka dei ru ka ba panwan ya ka jing tung kho bat ka man sim ka jing khuslai ka tung kho ru ya ka jing sngolam ha ka man sim halade lani bat ki wei ru ki wei ki parabriu ru ki semi ka ni ka ju ka jing ikandu ha jing im ka long jan man la ka clip man don ru bangi du jing kermen ban ya chaprang ya ka jing im ki jing khuslai ka penlong ru ya ka jing sngosi ba ka jing sngosi kala ru ban pantron ya ka man sim ka jongi kini ki jing sngosi ki bangi ma na ka perthai man la ubriu uman e ka jing sngosi kat ba ubriu ne ka briu ki dang don ya ka man sim ban im ka perthai ki mat ya kata don ru ki kep ki bagi mat hado ba kimla shu ban sedang ban penbet biang ka jing im ka jongki don ki bas ngosi ki bas ngo ba ka ne ka jing im ru kimla shu ban le ya ka ki jing ngendu ki ba e ka dei kata ka pentron ya ka jing im ka jongi namar kita ki jing ngosi ani ka pertai ki kejap no ya ka jing im ka jongi ki la ru ban kejap ya ka jing mot ka jing perkhan kila ban kejap ya ka man sim ka jing shakrilam kila ru ban kejap wat ik kam ki jam ki bangi trai dei hang ni bu trai lang ba ini de khon ula ong lupa wat ki khuslai na ka dono jongpi ublai ka jing kerman ula kran shai ru ikitai ki ek na mar ba u ong ru wat ki khuslai ka e ba phin bang ka e ba phin di ka e ba phin kop ka e ba phin sam namar wat ka sim ying kan hap klem ka jing tep ipa wat u nyu kli jongi ru la nyo te ya ka e ngila ban sosi ho ngimla dalele ban lat ni jing khuslai ka do no ngimla ban lat ni jing khuslai ka man sim harai ka ba song tanat e ka long ba ka ni ka khot ka ai ka jing tengen bat ka ni ka jing tengen ka ai ru ka jing kular bar ka ni ka jing kular ka airu ya ka ta jing snos kham ka ba ong to nget phi ha ublei to nget hangaru ka ba mot ka ba nget ha khon jong ublei utaha ude u Jesus Christ ki dei kini ki jing khuslai ki bangi mat palat ha ka perthai kani ka perthai ka baladap ngala ban ong da ki ki jing yele la ka jing yele ban yo e ka bam ka di la ka jing yele ban yo e ki jing nang jing start la ka jing yele wat tang ban imru nrei ngi dap ta ki jingele te de kata padeng ki jingele ngi khuslai ngi du man sim ngi yar ka man sim hanrei pa de don pa de ka wei gat khot ka ong wat ki khuslai na ka don ho chongpi ka wei ka bangi ngi hap ban le khnang bengin lat na kita ki e ki ba pan khuslai na mar ki jing khuslai ki alam sa jing ngosi ka ke bangi dei ban le ka long bangin brat no e ta ki jing khuslai hakmat jung trai kum no in brat e ta ki jing khuslai lada ka jing khuslai ka ban ha ki terpeng ke jongi la ka ban ke jing mot ke jing perkhat ke jongi ki wei ki jat jing khuslai la ha ka pang ka stom la ha ka duk ka janjar la ha ki no ki bor ki jing e ki bangi kendu idai kita ki jing khuslai hanrei ngila ban berat kita baro akmat utrai akmat ublei ya ki jing duai namar ba ngila lingba kan ikat khot ban pen scam yela de ba pleng kan ki jing khuslai ngila pleng ban lat naka ka jingla ban lat naka kalong habangi nang ban nget ha ublei ban nget ha utrai jisu ba ukhon jong ublei namar ba ngin hab ban pen scam yele de kum ki bom khuslai kam dei ka ba ngim khuslai da ka ba ngi perkhat ba kam ju lele kamat ya hi kum to em kam long kum ta hare ha bangis dang ban khuslai
nginang ru ban ai ngu yu blei bat haba nginang ban ai ngu nginang ru ban kerpa ru blei ban pelai kita ke jingku slai ho oi utrai ong maka jing sosi kalau wan man miet han rei haga por man stepat ni yo ya ke jing kemen kade ta ka bu utrai yu i bangi ki priu haga pertai ni mat kita wat haga por bu jisu udan haga pertai uyo i ya ke jingku slai i babon ki jing kuslai ka jing sha ban ben ru ka de ka we ka jing kuslai kita ki por ha ka ba bon ki la ban ben ni kita ki baduk ya ki reu kan thai ya ki khon swat han rei u try pa di ong wat ki kuslai ka jing son tanat ka long tang ban nge ha u play bat ban nge ha u try jisu u try u don shibon ki e jing ker ku na ka banta kita ki ba kuslai ka jing kuslai ka wan ra shu e jing ba larangi im taman kuslai han rei habangi kuslai ngi bu ke jinge ngi berat ita jing kuslai sha uta ubala ban penjana ita jing kuslai de namar kani ka khon ka ai ke jing kerman ka ai ru ye ke jing ngos kam bat ka ai ru pengin shania bekita ke jing kular ki ba uta uba kular ngi ula ban pun ulong de hang ni ya ban berat no jing kuslai ke jongi oi kilam sha ke ban pan troin ke mensiam han rei habangi berat si utrai ud sumar ringi na ka menta ke burom ke jong blai amen tengin pandam kamat blai hai jing duai ko pa jungi uba penang mekran ling ba ka ktien ke jong me bangim de ban ki kuslai han rei tang ban nge ya me bon nangi trai ngi em ma jing kuslai bon nangi kendo i jing e kapan kuslai ka man siam ka jongi la ka long ha kamat bara ka man siam hare ki jing kular ki jong me ki long ya baro ki bre ki ba em ka berthai ba ba ngi nge me ngi nang man ai ti me panja i jing kuslai pat me ai pat i ki jing kaman nga nge skam try baro nangi ha bangi mat jing kuslai ha bangi nang man shania me pat ngi ai ti me drive i nge skam me ai ki jing kaman ngi bat ha ka ba wai no jong kan ki jing selok ka ba thiang ka ba shipor tu ai ba ki jing it ba ka jong blai ka ba na ki bom chukot ka jing ai a ka jong Jesus Christ ka jing selok uman sim khoi ki ni lai away kan shong dap kar hai ha ki don hot ki jongi ringkat lingba kan ki channel bat kum ju ki tu ki pamani ba sakriya me mantas ki arta ki bom chukot amen